Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haba pensau norem kat kum kejeng hikai kejong utra Jesus Christ na ka gospel jong Matthews na kelenong kebasan bat kedekot ke bakat nyo ke boong kum ne wat tharai bangalawan ban pendo pendamno ya ka an Moses bat ya kejeng hikai kinang ya thu lupa ngamwan ban pendo pendam ya ki hanrei ban penbiang jana ya ki kipat rongai jong ka balang ka thaleng jong ki parish ba per jong ka jalla nyamba shilong haka arpoi trek mata banaya yong arajar kat kendai kila rakhe ya kasngi ka bau Jesus Christ ulami pan daka mas bakhot hakapor mustap bat penbot pat sadaka jingshat paskha kabalong hakapor stengsngi kane ka jingshat paskha kade ka jingshat tanrai jong khon hinyo trem ya ka bala tepru kum ka shat sok mansem hakaba ki khon khasi hinyo trem ki bala bot lakso ya kaniam kristan kathaleng kim shem nakret pat yala ka jong ka tanrai bala bo la seng da ulong shwa munchwa ya kane ka jingshat paskha haki paresh ba per laju perlong nadu ki snam ki bala khamunchwa khnang ban pasutho sekipat rungat ba ka jingdiang mon sobha ya kaniam kristan ban mani ya ublai ubaim kam dai pat ka jing slot no elade na ka jinglong khasi bapaka haka arpoi trek mentaw na yayong ka Batisi TV kalayo lat ban sakhi ya kane ka jingshat paskha ka bala pelong da ka Saint Joseph Socio Cultural Organization jong ka Saint Joseph Parish Latkor ya ka bala pelong nadu usnam arja khatar seneng hakani ka sngi dek spangot ki samla kan thai bat chenrang kilawan ni simenta hakani ka jingshat tanrai ya ka ba ka balang ka tholek kala jer kerteng da ka shat paskha habai kran bat president jong ka Saint Joseph Socio Cultural Organization uba Stanislaus pongrop ulong ba ka jing pelong yakini ka shat ka kemen kalong ban pene pensa yakiriti ki dostor jong ka jai ban rew khasi wat haba kilakso ya kaniam kristan namar haba ki riti ki dostor kidang em ka jai ban rew ru kadang em kedai kekerwo nak benta ke shat paskha bapra jong ka Saint Joseph Parish Latkor ai ba kedai ke jigindu lam jungi man la kasnem kanang wan ra shishu ya ka jing e jungi ya kari kedai benriu ka jing e jungi ya kaniam ka riti ke dustur jungi ba minala ban kiu chaprang ban nang teng ya ke gi kam ka sandur chon blai dekai kublai pi baro nang chat nang klan nang kiu chaprang nang skem ha ka jing e kistan jungi ban nang yai bas skem ya kanti stri kasi kaba ublai lamang ingi na du di por menshwa ban ngi pene ka tu nei mai ko thai
sien ke ba kra akabang ila pelong wilas dang na rus nem aja khatar bat along si sha ke ba ai mun sien ya di khon jangi sendam bakan thai namar dei lamba ka jim buram ka jim nyoko ka jungi ya ka culture ka jom isno bakan dei ka kamram jungi ki nong yalam bangin na ai mun sim sio ban slow sio ya kapan kentil ban ai mun sim sio ya gini ki khon jungi di nakaliam jungi kum kani ka kunhun ila sim ke adu kata-kata ban penslor ban ai mun sim sio bang yewer ya ki weipan ki slong ki wei ki paris bagi nang burom sisyo ban nang pene persa sisyo ya gede ka culture ka jungi